Kitchen e kitchen janchar kin yai don pe haman la wai pa wai bro. Komta wanam tu jengkermen wanam kuslai. Ngi dai ban pedeng ki kum katma ha kitchen em jongi. Pat ngin yasha kita kitchen e jeng janchar ha kitchen em jongi. Namar kabai nong kabangi terai kayo don pe haman pa wai bro. Komba ong ka kitchen ki rustat klam chitom ngum juyo. Klam ki jeng janchar ngin om yo jeng suk. Pat klam ton ki jeng e ngin om champang. Lokomaya ngi deban sang thupa kane ka wai. Tang ki to ki patare hok em hok kin yo yala ka chong ka bai nong. Tang ki to ki ba minut thop kin yo jeng suk. Pat kan maru lok kane ka wai. Ublai om chu pentu ka bai nong naga benta ki to ki patare hok em hok yai hok. Kublai chipun.